kubor nakaslem jong unongsan Hima. Deputy Commissioner Kowes Khasi Hills ubat tilingwa IAS ula Pyntikna about Dawai Injek nakabanta ka jingpang COVID khandai Shym ladan kanu Jingma bat kumbangi Shym ya ka Injek banyadai kiwe pat ki jingpang ka tibi lani unono jingpang kini bara lasnahi hapo India nakata kadau uni Dawai Injek nakabanta COVID khandai ru lasnahi hapo India kumtang ngimde ban perkhat da kumwe bat ngimde ban artatin bat habangi pangi bayang khli ngidi Dawai kini ki Dawai kidehi ki basna hapo India kumta kumkino shoshnong ni de benshania aka baki scientist bat ki laboratory hapo India ki pinmi ya kani la pen paru ba tilingwa habakran ha kajing lang ajing penshai halor kajing pinya chaprang ya kajing Dawai Injek COVID kat khandai hapo district bat ki nong thok khubor ha kasngi ni kong katayo ya ka bala pen long conference hall DC office ya ka baka office jongu haringkat ka office jong district medical and health officer West Kazil district la ban pen long shishu akani kajing lang Dr. R lalu district immunization officer pat Shym ya ka benta ban batai halor kajing ya lenti jong kajing Injek bat kajing shngan nakabenta gitu ki blayo yo ni Dawai hakaba na kaliang jong uni doktor ula kenturu ikipai ba bakim de ban sngap iki khubor lamler na shani shatai hinde ki ban ai kajing shania ka tanat ka kot kakya ban ai kajing da bapaka ya kipai ba na kajing ban shop jong uni khnyang ni kom shop ngakwa wan ong ni ba ya uni vaksin bangi khat Covishield udai bangi sna ko India lasna ko India lasna da scientist jong ke India nanta la test ro India but udai vaksin uba bha tam le se bangi la banong habangin banujor bagi vaksin ha partai nomor bele ba kinong India hai ki scientist India hai ki dei kita ki bakam pau chkhmat wat hapo America ro bun ki doctor bun scientist ki Indian tagi ki jong parthai ro ki bun hi ki India hai ka punmi ki scientist ki doctor ki basta ki bak parthai ro ka nyau burom te kumbangi habangi Shym ki injection kum injection banyada ya TV banyada ya nulu knyang jingpang isuru ke di basna po India tarang yung Covishield ru basna hai India tarang ngimde ban perkhat aku mai pada ngimde ban akatin te habang ipang ni sistem ngidi Dawai dangi biong kle ngidi Dawai biong kle dangi pangkho ngidi Dawai pangkho ni Dawai ru basna po India hai te ngi chania ngidi kum ki nong India ngidi ban chania ya ke ga ba ki scientist bar ki laboratory po India ki penmi ti kumta yung ni Covishield ro ki breu ha kidan ki bapan mi khobor ni kumta ki bapan bakla mo rei ngara de ngala Shym kini ki doktor ni bro kini ki staff ni dilai Shym ro ti mnan gono ga jing sitam ni gono ga jing e ti lingba ga ni ga jing e bendu ti ko ban pa ga ba ni dei bandan confident ba ya uni Covishield uni vaksin na bunda ka corona COVID-19 lasna he po India bat la da test ru po India bat la lab ba udai ba biang ba paka ba biang bamdan kono ke Jingma te instead uyaram yangi bangin prevent yang tahu jingpang corona nomor ondang ila ayo ya kene vaksin ngismo singa ni lodi ngismo confident ngismo scam ni lodi ba kibrio kenum ting ni but habang ile sirum ceneng ro ngismo kumbangila ayo kata jingera kata jingbo perkar keladon hangi sisen bangila ayo yang vaksin kalau zero kesulitan dari positif case kakek jing keluar wani ini kalau Kowes Khasi zero te kibrio haba klatik kata ki lastang banyak nesting te kumbang ni doktor mantan ba kaneka COVID kadang virus kadang dan hapo India but hakin ki siki ki bahaya ke nilai hari khobor kadang dan te ban ken singan ken ni te lada ki pai ba jani ki khandam ni gitu ki badan ka mek ka ba trot ki ba dan kita ki jingpang te lada ki yo no ya ni jiana te ko ki lasna ni ni nomor kani ka jing ya ai vaccination kadang kita ko bakyo ka psychological impact ba ubrio
usngo udan kata kata usngo hala dia kemesin tu pas usngo scam hadin bulayo ya di vaccination the nungkong ngan IP ka brief overview jong ka gani ka jingpang covid kumno ka sakyan gani ka tay because kata ka we have to follow ka pingi protocols kin mo the COVID-19 ka day ka jingpang ka sakyan daw ni u novel coronavirus ki bakot u SARS-CoV-2 lani u severe acute respiratory syndrome coronavirus 2. Now coronavirus ni umdi tang ni u COVID-19 umdi tang ni u kanyang jingpang ba cause COVID-19 udan pun ha udan u SARS 1 udan u MERS Middle Eastern Respiratory Syndrome ter tumon u ki na ka family kan. Wow. Now, kita group mana tu March arjar arpo kila declare ni ka pandemic means pandemic kemun uni uknyang Jepang ula kata ya ka perthai berokoi. Ma. The modes of transmission jong ni ka COVID-19 pitip la bajorho la dapi beri wi papong mas pas do beri ujorho ni usenria kitu ki knyang Jepang ki spread ka ki spread lani ka umbia jong brio ka haga khamat ikti jong brio ti ula andang tau brio pada kata ya khamut khamat jong ula ni no iyo ka ni Jepang te nadu ba ni ka COVID-19 kala asdang ha perthai por ko we kila ya tristong ha ban iyo ni vaccine ma ti dan ki bri ong ba kumnu ni vaccine ni la esna tang hapo sistem ni la ban sna vaccine kawai ka day ba hakini ki sipaw na kachan sistem mentane ka technology kumno man sina vaccine kalau advance pa. Number 1 is that. Number 2 kumong ipi mena uni COVID-19 coronavirus SARS-2 umday virus benengkong do. Virus wang pi ladon pa SARS-1 MERS. Kini kibla adan nadu menchwa. Karukom sapriang jung kini kadon higa jing esrem. Tidak mata but on research ni kumno bunyi vaccine nadu suppose na menchwa ki la pe ki capsid proteins ki spike proteins jom kitu ki bai pada ki virus ke te bonong ma uni because ngi aso bor ki bre ki ta this is a very new virus kumno ngi yo vaccine henry kam dei kumta uni udi na kaju ka family henry u super hendian te marta ka research on this vaccine du la don come slip ma tengi hame galaya ngila sedang yang ni ka vaccination drive nado ka country terik jonggu January arjar akwai ngi hang ni hapo me galaya ngi don bok ngi yo dunia Covishield vaccine uni Covishield vaccine de vaccine bashna de Serum Institute of India ka bandar Pune kani ka Serum Institute of India ni ka de company ka bala mi na do ki 1964 and kumbah nyopo na prapo percent jongki vaccines ki bangi pendankam ke India ki routine immunization kini ke ba ITK ya ki kena te UPV Penta measles ini kita ka hitsna kani hika company ma te kumba mo pi rupi latip uni vaccine ka sarkar kamla an ailot ya bro pa ba nomor ta ka prioritize ma kai priority swai kilo ki break bede ban yo inu vaccine ki banungkong do ki bede ban yo inu vaccine ki dei ki healthcare workers mod ki do ki brio ki batrei hapo ki hospital ki batrei hapo ki dispensary ki batrei hapo ki sub centers hakino ki bri ki batrei hapo hakalai jang ko ki kya jong government but ki private kini ki bri ki bede ban yo inu vaccine banungkong ki baar ki kita ki frontline workers kini ki brio ki ba try lang bat ki health department ke habadan kanu ka habadan tapi kan ma por ba don gini ka pandemic ki police ki ba yang hasurap ki home guards ki badan kini frontline workers ki bede ban yo ankom ki executive magistrates ki ba dan ki bade duties kini ban yo. Another very important category of ki frontline workers ki bade ban yo kan kini beri ki transport disaster management kini civil defense volunteers kini bro kini ki anganwadi workers ki ha frontline workers kini bro because ki try bagi padma kini ban yo ini vaccine mo angka third category of people ki bade ban yo ini vaccine kita ki beriu
bala palat repost nem mo nang ta ba ki breu bade ki ba saupo sans nem hado sampo nice nem ki badan kinu ki ada tin pharengi ongku mobilities mot kinu ki jingpang ki bagi dan rupa haka met nge ki jingpang ki la ban bon ma ki la ban dei ga hypertension ga jingpang bp jingpang shini jingpang klong snam jingpang khlai kinu ki jet cancers kini ki breu ru ki de ban yo inu vaccine te sakawai ru nei ngiri ban song thu kan ki breu haba ki decision making mot ki breu haba ki sim kanu rai ki dan ki breu ki ba sarau ni ki te ki ba kongsan ma ki we gi nei ki family members jong ki ba yeng ma sem jong ki nang ta ki nong yalam niam ki perlok sakawai ki we ki breu nei bon sin ki shet ki haba ki sim kanu rai ka shong kat kum ka jing yo i haka hakikot kubor na ki social media kan warta ke media am kadan a big responsibility kan ke ai ba pipren ke ai ba mi po social media kala ban effect ya kumno bagi breu ki perkhat chpang mudi tang chpang covid vaccination chpang kino ki program kino ki EU jongga sarkar ni not ni government anything kala ban effect ma ya ki decision making capacity jong ki breu mo what is the role of the media? The role of the media kadai kumithong ni is to find out the facts, then try to umdei bagin report tangi balong spicy masala gi balong ki ba semua tu betul, and then at the same time ki media kidan great responsibility because kumong ipi mene kidan a big section of population ki ba Shym based on ke bagi po ka media. Abang media it means print media, electronic media, social media, ke bagi Facebook, ke bagi hang tege. So that is why this media engagement kalong very important kan. Te kumbaga ngasai bonding ngilayu kidan ki reports mo. Ki ba claim verify andre kimi po kubor. Kum gato bagi ong badan ki brio hadin bagi yo covid vaccination hadin city yo artio ki khlan now ki kham tem ti bri ni khlan na kono daw kala bandi road traffic accident no brio khlan hadin bu yo vaccine pimla ban ong gading u brio bu yam because of vaccine handre ha bagi flash ko bor bade ki nong ni thobi ta nge a person died 2 weeks after covid vaccination handre ngim te bade ni khlam wat ni ate tu brio u khlan kumno. So these are the kind of fake news bang ngidi belong very careful about it. Ka we ga jingting jom ki breu ha to por ka dei ba tu dawai UPV u dei dawai pen do khon. Mata ka jo ka la mi spang ni covid ru. You ne covid vaccination bon ki breu ong ma la ai tu covid vaccination kham tam ki breu menchua ki ong i khlung khna mata ki ong i ngi rang ba hana hadin arstam nice nam nginum la cho ki kham tam ki kete hana kinsa kinum laban armet cho kini gide gi khana ki fake news ken ki bam dan kam dan nong rem ai gum kini ki news ken mo that's why the media is very important again kanika social media is the way of media ka bangi kham yo bod kini ki false information ken the kidan ki ways and means in which we laban check ki media ki no report ka day true na kam day true ka sadan hangane tangba I think so we will not go into much into that kan the one thing we have to understand is ladang ni yo any information as people from the media can lada pi yo any information nang no ni ha west castles nang no ki ong ba hakata ka snong jam ta I think so shwa ba kin print out ya kita ki khubor pi day ban verify shwa ke ki ban verify hang ni district dan ni sir hapo department jingi dan ni DMHO dan mga kum DIO dan doktor setengah ngila on verify pi whether gani ka information ka day true or not true because dan kidan kini ki hadin badap ai kanu ka injection ketika nei kidan kita ki side effects now kini ki side effects kini ki bangi ngila tip kin saja because dan ki beriau ki besit yo ini ki side effects ni te ngila dan lupa ki systems in place ban pet ba kini side effects la ki jaru
ubri unum lele kata ngidan ka AFI gen adverse events following immunization ngidan ki nginsa page pang kata kani gen adverse effects following immunization kani kadai ka ba kok sam tam abangi page pang ka vaccine program gen pi ngitem kini kidai kita ki adverse events ki bla ban jama kum le si hadin ba unu khna uyo yu GPT ne uyo ya ka pentavalent kishit ki jing shit ba janmin ba katu ka me hadin bi injection ka jo onuni COVID vaccine ki don ki brio ki ba report what ki staff jungi ru katu sngi bi yo janmin ki jing shit kane ka dei ka bolong normal ge mo when you are jing shit after vaccination is not something which is abnormal ge tingi should come long very concerned about kani again AFIs because these AFIs ki bala ban create rumors ki bala ban create panic ki brio te ladangi pa ki AFIs bring don ngila don ki categories of kini ki AFIs ne kedon ni we got program related or program error la tapi on program related na program error nei tapi kani ki AFI ka sejja la ki nong tre jungi kam tam ki nurse jungi am ki bakla ma let's see you inject ma ban I inject mudi busudum bai hidan pun phila bai intradermal mo pi haka snedo subcutaneous pi haka clean abodon hapo ka snedo but intramuscular mo hapo ka ksa te kumuni COVID-19 udai intramuscular piam haka ksa lada inas nei iba vaccine ikum bakla ajaka ban haka ksa ikum haka clean nei phila ban yo kita ki abscess bro tigitu bahap AFI bahap report tiginu ki ba nila pi ladingi I training kat I training ruk nei kindon hi some errors mass vaccination te ni I inject dige hajar mun kindon hi jing bakla kan dia kendrai kani ni langsung thu pi kila bon ni jing bakla ngila Shym kila bon control kumung ngila ekane naru ni sedang COVID vaccination hau arkhoi tarik jong January nila ada cuma first round of training menta this week nado last week but menta kata yo ngi ha pendap yang training yang borok kini ki vaccinators ni kani kalau ban pet bakinum dan gini tigum to ngi try ban prevent ini ki jing bakla number 2 badai coincidental pun ka ege ka basu jarang kan ma tingi itip ba ka COVID vaccination da pio COVID vaccination let's say pinum pio COVID vaccination menta nang tau ham trum ubreo uken gijan kadai coincidental kamdon relation kata amnong bau yo COVID vaccination ken gijan that is coincidental kamdon kanu ka relationship kan between ka to vaccination but kata ka jingja nyau breo ma now vaccine related mon kumong ipi mena ladang yo pentavalent vaccine nei shit yo jing shit lada yo COVID ru shit dan ki baki jing shit means kani ka dei ka ba ka to vaccine ka shit penlong ma now ko bokong santam ni ka dei ba ya kum kini ki vaccine related bunsen ki scientist ki aktif lupa adin mo kila yo te kila I training lupa ngi la I training lupa yaki nurse jungi ti na wartang shit ong ki boleh ki bring ilap shong steng kenta boleh ki bring shit rak phone numbers jongki ANM ne jongki nurses because yo desi ki jing shit ki so create kan ni katai ni la ban advice ki kita wai ban Shym mo now injection reaction kani ni la anticipate and kaja shisha kani kaja hang ne po constituency jungi injection reaction mut ki brewam kim bampat ki la aslam ki Shym inject te mentah ki Shym inject am ki yo anxiety attack te kiting don't way you staff jungi hi mo hagasni bu Shym inject uking boyong usdang ban pre tinggi la thau ga BP ni kate Shym lele tinggi ngira yu hospital hadir begila investigation am kadai ka anxiety attack ni udan lupa gastric problem ma badan lupa jingso gastric the pure anxiety ka comment jong pi ka company kampun to hydrochloric acid kena marta sedang ban pre ni that is anxiety, that is very common kan ile le ngi shi ibha haki ni gi kenthei haka por bagi di ban yo to inject ba khandrius nam sa titi
dingile hagi shit ai school bro ki shit kolon because balai ki te injek mbai bo injek uperlong tu hendri kadeka jingmut jing perkhat jongki beri mai sejar uta and then over and above that kita skiwei pada ki iu ki dau ki ba again ngimla bantip ka jana ke coincidence ru kam dei kidon kum hadin buyo BCG kani pada kam menta kam chu kham ja shu andrei machwa ka shedan hi dan ki beri hadin bi yo new BCG vaccination am ki shet at ki niki lymph nodes why ngimte haba pi check it ki lymph nodes kim dan any TB anything tang ba ki shet at tini ki dei some things which is science after all ngim patla bantip everything marta ka shet ja kumni ke te balai penong ketika media workshop ni because kini ki rumors kini ki khana ham saya ki la ban mi chang nu vaccine because ki beri hadin mi yo vaccination ki la ban perkhat chang kini ki ai ma te it's very important kan ba responsible reporting has to be done kan kumong pi manel la ki yo kinu ki information regarding anything pd ban verify shwa pd ban confirm shwa kumong pi pila ban kli nga pila ban ni sir pila ban kli from anyone kan because ladangi report in a hurry kan letting you report stat then it can di kala ban poi sama ki penting kai ki brio ini hang ni apa west kasil ngila I lupa ba ki dan bon ba ki brio ki ba artatin men chimini vaccine ki artatin because balai kim pat das ngotho ba spang ni vaccine ma ki dang perkhat ba and sakaweru lading ipe ha kamtam ha ki Facebook WhatsApp ini kita dan gitu ki bomi ma uni di to injek masnaru Bill Gates benlek ke ne benlek ke tai kini kim dan nongrem gini because at the end of the day nei la people khat ki bri ki Shym nongkong uni vaccine nei ki dei mostly all government servants all healthcare workers all frontline workers borok ki government servants ngatrai jong ka west kasils ki la dei hi frontline workers ngamthrai kan don kono sarkar ka bakwa ban cripple ya kar un iure ya kar un system so banong ba kadon AA hadin jong ni vaccination te kam dei ka ba shisha ni ma te ko bokong santam mentaru mentani la sedang saya kene ka vaccination ya kini ki temen ki ba palat reposnam badi gini ki beri ki ba sapusan hado kendai pusan senam ki berani ki comorbidities and na baro ki ba yo ni ka vaccine am kini ar category ki badan kam ha ban yo ni vaccine balai ba kat kum ka data ngilai sapo na po Italy ka ngilai na po Italy na po USA even na po India jungi ngilap ba let's say bon ki beri ki ba yo ni ka jingpang ma and then ki kwat no hendrai gitu ki ba khlat ni jingpang am day by ki beri ki bakham teman but ki beri ki badan gini ki comorbidities te mentang ila sedang ban ai injection ni kini ki ka category of people and ringim pat di obon hando mentang lada umi stream bertemai nai uni vaccine un yadahi ni gini ki stream ba bakham temai sakubi ki beri ki kili nei ki kang ba lada ubreu nai ula yo covid ula jam te mentang udan kam mencim ke vaccine pihak kapur ba ubreu uyo untuk jingpang covid nai mot ka immunity jung u ka bor jang ka met jung u ban le persya itu vaccine virus sam kam da flan temot kitu ki antibodies u kim demi bhang namarta ubreu hadin bu upang uyo ni jingpang covid la tapi test kita ki antibody titers ka met jung am kin kham duna ban yu tu uba yo ka vaccine maka kini beri ki belah hadin ki belah ada yo ka jingpang mensuar nei lada ki dei ban Shym ni lada ki ha ki categories ki dei ban Shym ni vaccine ki dei ban Shym ni vaccine ma hadin ba ngila yo vaccination ma okay number 1 paling ni IR dose vaccine lada ni ai tang si dose jong vaccine nei tang nyo pho na sis pa ngut ki ban se develop ki antibodies tapi yo R teli ki vaccine ni một kendai pusan na kendai pun remote na ka sispa kin develop ki antibodies aswa ni lagi ni booster na hadin ba pila ada yo new vaccine hadin kumba artu prasni bro kamet jam pi kala develop ki antibodies hendrai kadang kongsam ni pi ban hong ki mas ban follow ki hand hygiene protocols kadang
hilang day himan le because balai 100% of the population lengi kampat yo ini vaksin kumi hapo west kasil sebentar tang kumba nak lai lak prapo hajar tang kumba arjar arspangut benang yo ini vaksin tinggi day himan pendankam igi mask hand hygiene ba social distancing wat hadin la ada yo ini vaksin hadu mentah ki guidelines ke bagi dang yo nampak Ministry of Health and Family Welfare ke day ba habangi ai vaccination yaki healthcare workers but frontline workers nila ban ai tang hapo ki district hospital ki CHC but ki PHC menta pengila sedang yaki kini ki age appropriate but kini ki ba 45 to 59 ki beran comorbidities nila ban le hadu sub center ban le sesnong hadu menta ka government of India ka paksha insa di sub center le ke hadu menta again government of India kan sa ban ai new vaccine di private hospitals rumah lada ki breu ki wan Shym you vaccine ki government hospital PHC CHC sub center kade free of cost lada ki lek support ki private hospital ki Shym har spa sampun ka vaccine dong new vaccine nei pin sa yo wing certificate mo pini ba la da yo immune vaccine hadin pila yo ni certificate nei most probably hadu mentang sarkar ko parmi most probably hadin pila yo ni certificate nei pila ban le man room dan kam ban le test dan kam ban shong quarantine la ban ni kam kan tika tu certificate ni dan kam ha